Kajing sopriang ka kubor bagi laingut ki MLA ka Kongres kin pet seng no bat peniso siya seng National People Party NPP kini ki laingut ki kintup yau ba Charles Marngar na Mauhati constituency ba Gabriel Walang na Nongston constituency bat u Dr. Celestine Lingdo na Umsning constituency. Halor kaneka kubor hapa panjing syai na Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba pencungan NCM uba deru UMDC na pentor umkra ula kentat war bat ulong bakadei taka kubor barak ka kling keting up bat kamlong ka basisya bat ula kermen bakam omlong hiru ka basisya kumbami sikilat pathai kubor haba keli ulong bayamenta 4 yo banyak kendu markhabat ikini ki parlok bat ula kubur bat penskem bat dakaba kermen bakam omlong ka basisya haba keli syu ula kentat bakam omla banlong batang gejingejan parlok jongki bat ki hek NPP kin penlong iki MLA ke Kongres Bandrung Syek NPP Henry Uloong bagajinglong parlok ke Donbet Habaro bat uno bat omla alat kejinge de parlok Henry ka kam parti kayat la ka jong bat kejinge jan parlok kam kata AA ruem ha ka parti halor ka kubor badan kejinge pher jingmut hapreng u president ke Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent Etchpala uba pencingan NCM Uloong ru bah ka parti Kongres kamnom dan keno kejinge pher jingmut Henry ka daily se tang gijing ong hang ne hang tai. Oh ingaru ngayo iye ki new ke bong ba ki layu ke mele ke ni so no ban MVP te ndai ye kan ngam pat yo ban kan ban ki se shana ki ki kan si in se kan do ban ki ka ka di ga ba shan ya murah do mentang pat no ban ka ba shan ne ka pam sha People ni long ba balik ini ko the news ko mi adu mentar don ci chai ay ma ko stu ba des ko don ci chai na ki balik ini no nga try habagam don ka jing ban shai kamut bagam don kin try tena daga namar ba le se ka jisau jongki badon kam e ban pen shai kum baga pa hong tu ba ki ong shen kin sa le join no dengan try gini ap ya kata ka shen ala ka diga ba shan ya om sia kubor ki itu wala kam shen pa ko ten hare kubor itu ba lain wat ba cha atur bon sing do ba di MLA na no stoy ba bian sa sa ba roni layo kan ngam ong basa tang baron ni baru mentang nang sa hi boro saungut hi amar ba kani ka jing mi agi kot kubor agi social media agi YouTube la se ngam parla ban ong ba kadi ka basisha ten ni mar ki ong ba shen kin sa mi no te aku ban abe kata ka shen la kadi ka basisha ni am untuk ke per jimut ba presiden no madu mentang im don kan waji per jimut hadin bangila remno aga MP election kum turu isi me ka jing ki lang ba kum gi nong ilam ko parti ya sing laban dang ya ke ka bajia pat ngi hab sim lo ka jing ki lang ya ka jing dem ko jungi ya du mentang ya kum ko parti ni long ka wei bat ngi nang ham bun kam su da ban ka nim taka MDC election na tarai benong ban ya jan perlo bat no banong ba kan kata ya ke parti ngasu ka bung along maka jing jan perlo te bat no do nya be jan hiam tang bangidon la ka jong ka nongrim haji de berka kam pensyar kadar dia ngasno ba ka jingong jongki ba tang nomor ba ya jan bat ki parlok NPP ban mi no na ka parti ngasno ya kata ngam ya menjur lang nama ka jing jan ka jing long parlok te barok khoj long parlok kite bat no ru dia ka bakut hi nya ban yang hala jongka nongrim jongka parti haji de berka pensyar kadar dia kata nganom ya hap cimut madu mentang impat don kanun ko jing ban khodi jing lang di tingdang don kaya di pule se ban don tangka jenis log kan dong official tang ban susu ke iga main gitu gitu hadu mentang isu ba kam don kanu kuno ya se kadang di tangka riomos ka ba padon kanu ko jisha barka ba di ong ba shen kin saja ni kata ro ya se ni senang ipet di hadu mentang kam don kanu kuno untuk jing tepau ni ka long kono oh hang ni ya kan ni ke jing lang jing hang ni hadis usul shua bang lang ila khod ya ka dingelang juga MPCC
Bar kaji kenduk lang jungi idan tang ko iga phang. Tang ko iga thong. Kata kolong hadis council gidon kam bania trelang na kabenta ki babun ki kam ki basha kaman. Gumba pitip hi pa ki babun hang ni ki an ki bangi wanra ban codify kat kum ka dustur ka jongi. Te ladangim ya don lang hak executive committee la se ki babun ki issue ki bangi don kam ban raise. Ya se in miss ya ka platform ban raise ki issue ki ba ye dei ba ki pa ba no jostong juga rigasi jongi. Baru ya ka parlimen ka don proses na kabenta ban amen ya ka sikshitel. Isngu bala kum ni contribute lang hapo ka isi na kabenta ka interest jong ki riti ki dustur ki jongi. Ya kan em dei bangile marwe shimet na marwe na arngut ngile lang daga jingtip lang jongka MPCC. Te hajing dei baka jing sngu jongka tuan ingut ya kata tingi let's say hadu menta kampat don kenunu ka jing kan ka parti. Mahale adu menta tingi nang sa mangi saungut ki mele ban manga wo MDC. Ya kata jing ban mele ingut adu menta ngampat pedang kata. Nomor let's say kata di tangka khana jongka lingkat ngam let's say hang yang pai. Wala kataru ngamut ban ong e sendri shen let's say page e ke ba cia. Aju ko por kumbagalong menta ni supnat bagi babun ki harum haneng adin baga kongres kala le baha po central bagi sutui ban argu ban counter ya ka BJP the only party ka ditangka kongres namar ka jing pejungi te ka BJP kamburam ya ka ya ki states ki jongi kamburam ya kata ka bagi ongka federal system haka disun shar ka India ka jongi yang aso baga jing klanjung ka kongres hangte ngat ka India block ai melsim shibun yang ya po jelaru yang ngai sem bagi paj ba jelaru gedang phahi la kumnu ki babun balang lagi gedang ko aba war kitu ki perlok ki bala mi no na ka partiru in ban phai bang na ka benta ban pen klanyi ka parti na ka benta ban counter ya ka BJP hasil